Te parlok session part akan ke video ngan ai kajiman tip cepi ya ki kam balapan lai da ka Meghalaya Public Service Commission MPSC kalapan lai nam taki pus chongki lower division assistant. Te pejak ni ke video hadu bandakut ngan pensai di telepi ya ki jirun kam nam taki ni ki pus balapan lai da ka Meghalaya Public Service Commission ka bdei haki pus chongki lower division assistant. Te parlok war clear banailah jakane ka video bat kunjuro ban subscribe jakane ka channel. Te token ni sedang no mentah hakane ka video. Ka Meghalaya MPSC ka khod online application ni phi na mentah kini ki post jongki lower division assistant ha ka Meghalaya Secretariat. Bat ya ka online application kin sim hadu ka arpotrik November arjar arpulai. Te parlok mentah ini page ya ki post detail te kalis jong kini ki post bar rosta kin le kat kum ka state distribution policy te hakini ki post jong ki lower division assistant ki nomor ki post barok ki don hadu shis pa kat fra post bad hak ki post kategori spat na mentah ki UR kan yau post kan thup shi post na mentah ki PWD ki bdei hak ki blindness but lower vision. Te haki kasi jentia ki nomor ki post ki belat ki don hadu sapnyo post kan thup shi post namta ki PWD ki bdei haki locomotor but shi post haki PWD ki bdei haki deaf but hard of hearing but shi post namta ki sport person but namta ki garo ki nomor ki post ki belat ki don hadu sapra post but kan thup shi post namta ki PWD ki bdei haki locomotor Parshipus namta ki PWD ki bdei haki blindness but low vision Parshipus namta ki sport person Parshipus namta ki sport person ki bdei haki pesuran but pair 2 but pair 3 but namta ki we ki SC ST ki don hadu ndriu post but haka jensiu kadai lengba ka pay level ka wapra jongka pay metric but haka education qualification ki sim ki bela pendap ya ka bachelor degree na kano ka stream na kano ka recognized university but hakarta ka pila apply kadai hakarta ka ba khat prah do life asnem karta but namanta ka election part kadai sansnem namanta ki SC ST candidate te haka application fees ha baro kadai lai sparpo but namanta ki SC ST ki bdei ki permanent resident jongka state angne Meghalaya ki ha bansiu maristeng na kane kalai sparpo ka bdei shis pandre prutengka but pila bansiu lengba ka echalan but online mode but haka selection process kadai lengba ka screening test hakini ki subject ka bdei haka general English shis pa san mark but general awareness but aptitude kadai shis pa san mark but sabut pat saga personal interview. Te parlok kumno pila aman subit ya ki application form ko jong pi namanta kini ki post jong ki lower division assistant job. Te lada pikwa aban apply ya kini ki post jong ka LDA pila aban subit ya ki application form ko jong pi lengba ka online lengba ka official website jong ka MPSC but kaling ban apply ngalabu a description jong ka neka video. Te parlok tang kini jimte bahagane ka video bat ngine page pat aku ka video. Kublai shibun.